Bad ka long ruh kum ka jingpynkynmaw ïa ngi hangne hapoh Ri Khasi Jaiñtia, khamtam haba ki paidbah mynta khlem sngewthuh ki la pynlong hero tang ïa uwei u briew ïa kaba ngi tip uta u dei u Bah Ardent. Ka jingpynlong hero jong ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep ïa u Bah Ardent ka dei ka jingpynlong hero khlem da sngewthuh, khlem don uta u soh uba lah pynmyntoi ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Te ki kyntien kiba u ong kum ba u Abhijit Dipke u pynkynmaw bad u maham ïa ngi ki nongshong shnong jong ka ri India bad kyrpang eh ruh na ka bynta jong ngi ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep, u ong kumne: Don't make me a hero because Dharmendra Pradhan resigned today. Don't make this mistake. The country has ruined because of making one person a hero. Kata ka dei ka kyntien kaba u Abhijit Dipke u pynkynmaw ïa ngi ki paidbah bad ki nongshong shnong ka ri India. Khublei shibun.